Trai Jisu Khrist. Na ka kitab Genesis ngi ïohsngew ïa ka jingjia kaba ngi shait ïohsngew bunsien, ngi puson bunsien, ïa ka jingpynshoi jong u ksuid ïa ki kmie ki kpa tymmen jong ngi, u Adam bad ka Im. Bad ka ktien U Blei ka ong, u ksuid u long uba siandi. U long uba siandi namar balei? U la leit sha ka kyndit kaba lui-lui, kabym ju poi pyrkhat kano kano ka kam ba sniew, ne kano kano ka jingsngew sarong kaba ka la pynheh pynsan hapoh jong ka. Kam shym la don satia kano kano ka jingsngew pyrshah ïa U Blei, bad kam ju pyrkhat ei ei pyrshah ïa ka saiñdur ka jong U Blei, bad ka la ïaid ryndi, ka la ïaid beit ïa ka jingim jong ka kum ki khyllung khynnah. Haba ngi tip, ki khyllung khynnah kim don kano kano ka jingmut ba sniew ha ka dohnud, ha ka mynsiem jong ki. Barabor ki long kiba pale mynsiem. Hynrei ngi tip, ki briew ba don ka jingmut ba sniew, ki tang ban hikai ïa ki ïa kiei kiei kiba sniew, bad suki pa suki ïa ki khynnah ba lui-lui ki kylla long kiba siandi, kiba kylla long ki khynnah ba ïeng pyrshah wat ïa ki kmie ki kpa, kiba kren pyrshah ïa ki kmie ki kpa, kiba leh sniew ïa kiwei. Kumba leh u bseiñ, u ksuid. Ka Im ka la ïaid pyngngad, ka la im sngewtynnat, ka la sngewkhuid hapoh jong ka, ha kata ka por ka la wan ka jingkylli ha ka. Hato U Blei u la ong ïa phi ban ym bam na kino kino ki dieng ha kper? Ka jingkylli ka long ka jingkylli kaba bunsien ngi ruh ngi shait kylli. Hato don pop ne em ban leh kumne? Hato ka long pop ne em ban dih kiad khyndiat? Hato long pop ne em ban mad duma tendeng ïa ki khynnah ba lui-lui ki pyrkhat kumne? Lehse don ki paralok ki ong, lehse don ki briew ki ong, kam lei lei, lada phi mad tendeng kam don pop. Ka jingsneng kaba ym don i ma ka pop ei ei. Kum kane ka jingsngew ka wan rung hapoh jong ngi bunsien. Ban mad shisien arsien kam don pop ei ei. Ban leh kumne teng-teng kam don pop ei ei. Kane lehse ka treikam ha ka dohnud jong ngi, ha ka jingïatiplem jong ngi. Kane ka kyndit ka la ong kumno, hooid, U Blei u la ong ïa ngi ban ym bam ïa na uta u dieng, ïa kino kino ki soh na uta u dieng ba pdeng ka kper, ïoh ngin ïap. Ka la don hapoh jong ka kata ka jingsngewthuh, bad ka la don kata ka jingshai ba khlaiñ ban ong ngi don ka jingma lada ngi leh kumne ba ïoh ngin kyllon ïap. Une u long u dieng jong ka jingbha bad ka jingsniew. Bad ka la sngewthuh shai kdar ïa kane. Kane ka long ka jinghikai kaba hiar pateng ha ngi. Ba ngi dei ban im bha, ba ngi dei ban im khuid. Lehse ngi la ïoh pdiang na ki kmie ki kpa ïa kane ka jinghikai. Ba ngim dei ban kren pynsngewsih ïa kiwei, ngim dei ban kren sarong, ngi dei ban burom ïa ki kmie ki kpa, ngi dei ban long kiba tipsngi, ngi dei ban long kiba kohnguh, ngi dei ban long kiba ïaid ryndi ha ka sur jong U Blei, kumta ter ter. Ka don bun ki akor ka burom kaba ngi ïoh. Ha kata ka jingtip shaphang ka akor ka burom, ka wan rung ha ngi ïa ka jingsniew. Lehse, lyngba ka jingmutdur jong ngi, lyngba ka jingkwah kaba palat ïa kaba ngi dang ïoh mad mynta. Ne lyngba kano kano ka jingtynjuh jong kiwei kaba pynlong ïa ngi ba ka poi kata ka jingkwah, lehse ngan mad khyndiat. Nga mad khyndiat ïa kane ka jinglong. Nga mad khyndiat ïa kane ka kam. Ngan mad khyndiat ïa kum kane ka jingjia. Bad kumta ter ter. Ka wan rung ha ngi kata ka jingkwah, u ksuid te um shym la leh ei ei palat. U la buh hapoh ka im ïa kata ka jingkwah ban mad, ka jingkwah ban leh. Kam don kata ka jingkwah ban leh shuwa u ksuid u la pasiaw ha ka. Hynrei naduh ka por u la pasiaw, kata ka la rung ha ka ban mad. Kumta, kumba jia bun ki khun samla ha ka jingim jong ki. Te se ki paralok ki ong ka don kaei re kaei ha ka internet kaba sngewtynnat. Lehse ki ong ka don kaei re kaei kaba pynsngewtynnat ïa phi lada phi peit ïa kane ka film ne ïa kane ka video, ïa lada phi leit jngoh ïa kata ka jaka, lada phi leit lang bad kita ki briew, kumta ter ter. Ka la jia aïu ha ki? Ha kata ka khyllipmat, haba ki paralok ki ong kumne, ka la rung ha ki ka jingkwah ban tip. Ka jingkwah ban tip, ne jingkwah ban ïohmad, jingkwah ban peit, jingkwah ban kren kumne, kata ka jingkwah ba la buh da u ksuid. Na kata ka jingkwah suki pa suki kan roi ïa ka pop. Bun sien lada ngi kylli ïa ki khynnah ne ki khun samla, wat ïa ki rangbah ruh, balei phi la long kumne, ki ong, dei naduh kata ka por nga la ïohsngew ïa uta u briew kren, kata ka briew kren, kata ka briew ka la batai, nga la sdang ban ngop shi ngop ha ka pop. Ka im kaba pale, ka im ka long kaba khuid, shuwa ba un sngap, shuwa ba kan sngap ïa u bseiñ. Kam ju don ka jingkwah ban leh pop. Bun sien ko hynmen ko para, ha ka jingim ka jong ngi ruh, ka pop ka wan rung lyngba ki jingpasiaw jong ki briew, kiba kylli ïa ka jingkylli kaba lui lui, jingkylli ba lui lui. Haba peit nyngkong ym don jingma ei ei ha kumta ki jingkylli. Hynrei kata ka jingkylli ka sdang ban treikam ha ka dohnud jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, ka sdang ban ktah ïa ka jingïatyphlem jong ngi. Lehse ka pynrem ïa ngi, ka pynlong ïa ngi ban sngew pop, ka sngew pynlong ïa ngi sngew jakhlia, bad naduh kata ka por ngin sa duh noh kata ka jingkwah ban im khuid. Bad ka ïalam ïa ngi sha ka pop. Ngi ïohsngew ha ka gospel, uwei u briew uba kyllut bad uba ym nang kren. U long uba kyllut, te um pat ïoh jinghikai ban kren. Um ju ïohsngew kino kino ki ktien ki briew ki kren, te um shym la ïoh bat ktien. Ngi baroh ngi nang ban kren, namar ngi sngap ïa kiwei. Ha ka por ba ngi dang kyllum khynnah, ngi sngap ïa ki kmie ki kpa, kiba pynbud ïa ngi, kiba kren shi kren ha ngi, ban khot i mei ne i pa. Ngi la sdang ban kren nyngkong, da kaba ïohsngew na ka shyntur jong ki kmie ki kpa, ba ngi pyrto bud ïa ki, kaba ki hikai ïa ngi ban khot i mei ne i pa. Lada ngi long kiba kyllut, wat mynta ruh ngin ym nang ban kren. Namar ïa kaba ngi ïohsngew ngi kren, rhema. Bad ngi ïohsngew ïa ka ktien na kiwei, bad ka ktien ka pynlong ïa ngi ban kren. Hynrei une u briew pat um shym la don lad ban ïohsngew, namar u long uba kyllut naduh ka por la kha ïa u, bad u la duh noh ïa ka bor da te thylliej, namar um nang ban pyndonkam ïa u thylliej, wat lada lehse ka thylliej jong u ba long ba laitluid. Namar ba um ïohsngew ei ei, ka thylliej jong u ka la teh, bad um nang kren. Mynta u Jisu u la leh aïu? U la plie noh ïa ka shkor jong u. Bad nangta u la bia, bad u la ktah ha ka thylliej jong u. Kaba mut u Jisu u long ka ktien, u Jisu u long ka Logos, u Jisu u long uba long doh long snam, bad haba u Jisu u la ai ïa ka ktien ha ka thylliej jong u, u la ïoh ka ktien ban kren. Wat lada um pat ïohsngew shuwa ïa kane kano kano ka ktien ba la kren da ki briew. Hynrei namar ba u Jisu u long ka ktien, namar ba u Jisu u long U Blei, ka ktien ka long U Blei, bad ka ktien ka la shong sah bad ngi, bad une u briew u la ïoh ktien shisyndon na u Jisu ban kren. Te kane ka long ka kam bylla. Lada ngim sngap ïa u Jisu, lada ngim don bor ban sngap ïa u Jisu, ngin long ki briew bym nang kren. Ïoh jia ngi kren ruh, ngi kren ïa ka bym dei. Ko hynmen ko para, Ha kane ka Mass bakhuid, to ngin pan bor na u Jisu ba ngin long kiba pale mynsiem, ngin long kiba lui lui mynsiem, ba ngin long kiba khuid, ba ngin ym sngap ïano ïano kiba wan ban pasiaw ha ngi ïa kino kino ki khana ki kren kaba pynlong ïa ngi kiba sniew. Pynban ngin sngap tang ïa u Jisu uban ai ha ngi ïa ka ktien kaba khuid, ka ktien kaba seisoh, ka ktien kaba pynkhuid, ka ktien kaba pynkoit pynkiah ïa ngi, khnang ba ngin ïaineh ha ka jingkhuid, ha ka jinglong ba lui lui man ka khyllipmat jong ka jingim jong ngi. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynlong ïa ngi ruh ba nang ban kren, kren ïa ka ktien ba im, ban kren ïa ka ktien ba seisoh, kren ïa ka ktien kaba pynkoit pynkhuid bad pynkoit pynkiah. Ïada sumar ïa ngi na ki buit sianti jong u bymman, ba ngin ym ngop ha kino kino ki pop kaba u tyrwa ha ngi, ba pynshoi ïa ngi ban leh. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Amen.